Hello paralok baroh, khublei shibun. Te shuwa ba ngin sdang noh ban kren, te ngin dih shuwa da kane ka um Flemish mo. Khnang ba ka sur kaba nga kren ka long kaba clear ha. Mo, ym don shuh kita ki jingwit ki jingwoh, kan tuid beit kumba tuid ka um shapoh beit. Te to, ngin sdang noh. Te khublei shibun ïa phi ki paralok kiba peit ïa ka video jong nga. Te mynta ngin sdang noh ban peit ïa kane ka video jong Bah Alonso Suting. Nga tip phi, jingwai Bah Alonso Suting ka jingwai ba sngewtynnat, ka jingwai Bah Alonso Suting. Nga tip baroh sngewtynnat. Ha man la kiwei iwei pa iwei kiba sngap ïa ka jingwai sngewtynnat. Namar ka jingwai, u nongrwai uba dang shu mih shen nang mynno, tangba ka jingwai ba rwai ma i ka long ka jingwai kaba don jingmut bad kaba sngewtynnat. Mo, nongrwai ba na War, te u Pro bad u Rai. Te nga tip ba baroh mynta Khasi jong ngi ki bun ha kiba la kiew ha kane ka rwai, ha ka ak jait pa ki jait video kiei. Te nga kyrpad phi ruh dei ban don mynta ka mynsiem ban ïa support lang iwei ïa iwei. Mo, khlem ïa support lang te. Poi shisha. Te to, peit khmat ruh ka byrngut, ngam i bha re, ngan peit, nga sngew kumba nga don ha ka jaka kaba dum ha. Ym dei ba nga don ha ka jaka kaba phyrnai, nga sngew ba don ha ka jaka kaba dum. Acha. Mynta ngi sdang noh ban peit ka jingrwai jong ma i. Ka jong ma i hi, kaba i dang shu pynmih shen ïa kane ka jingrwai. Peit mo, ngin peit noh mynta te na ka jingrwai Lorni ba la rwai da Bah Elanson Suting. Ba la rwai da Bah Elanson Suting official music video mo. Te nga tip phi sa sngewtynnat ïa kane ka jingrwai jong i. Ma Lorni te, Lorni phi la sngewthuh ïa phi. Lorni te, te ki briew kiba lorni mo. Te ha kata ka jinglorni te ngim tip ki don bad ki bym don. Te ngim kynthoh ino ino ha kane ba nga ong, hynrei ki don na ka jong ki briew. Te ka jingrwai pat ka thew ïa ka jinglorni. Te sngap noh ïa ka jingrwai, te sngap ka ktien aïu kata ha kane ka jingrwai ba la rwai da Bah Elanson Suting, Lorni. Te tang kane ngi sdang noh ban leh ïa kane ka reaction video. Te kynmaw ban da ïa like ïa ka video jong nga, share, ïa subscribe, bad sa ïa peit ruh ïa ka full video. Ngan sa buh ka link hapoh description, lada phi kwah peit. Sa peit noh ha ka channel jong Bah Elanson Suting. Te to, tang kane ngi sdang noh ban ïa peit noh bad sa da ïa like ïa ka video. Kynmaw like beit. Kumne beit. Mar shu i kumne beit mo. Te to, tang kane ngi sdang noh. Te to. Te la sdang. Sawan Liang Studio. Mo. Singer Elanson Suting. Ki jaka kiba itynnad, ba sdang ki jaka, jaka ba itynnad. Oh, la mih actor sa. Oh. Ha ka rwai, ha ka long actor. Wa shu hit beit, shu piang beit. Bah Elanson Suting te. Te ka like mo video, peit Bah Elanson Suting. Te mih video la mih shuwa actor. Bad ka rwai. Oh, hai te Bah Elanson Suting te. Ta. Pun samla mo. Text question message te. Ka por, ka dei ka por mo. Thiah jingthiah ruh ïohsngew ïa me, tap kane. Ba ïohsngew, tap da kane, to sdang. Nang jur, ngeit mo nang jur. Ka dei, la ibit ban hajrong ka dei. Ah, dei ban nang kawei. La ïalam kai mo. I kumba ha katu ka jaka mynne. I kumba ha Pynsla. La ak Pynsla mo. Thiu la. La ïalam kai aktor Pynsla, actress. Oh. Bun tlot ni ka dei sa. Jaka dei ja mo ïalam kai ka. Uhu. Hit jingrwai. Ka lyrics ni rwai ba sngewtynnat, ba rwai ba sting. Peit wai ba hit. Ong shu. Oho. Ïa shoot jaka ba itynnad. Ba don da ki lum ki wah. Ki lum bym don ding mo. Hi lai mareh. Ang pajing na. Bok ïa samla. Pha mynsiem actress mo, la thied hi um soh. Siew hi mo. Ym ju bishni actress. Pat actor. Oho, pynpyngin sur i mo. Ïa samla mynta te phi jah jingkhuslai sha ka pynhun pynsi bom ju dom. Uff. Oho. Ei, kdup actor actress. Nang NP, oho, kmen sha. Kata te ka dei sha. Dei sha. Shu lorni bad ki briew sa biang. Dei nga sam samla em lorni dong pun ha. U jurwai. Oho. Oho, nang sien nang sien jingïeit mo. Sha lam kai ba ïa ktor. U, po mo. Actress. Ei, la mih. Oh, nampak kali. Ni actor kali. Actor Elan. Jingkhlaiñ la actor te. Actress. Oh, shoot jaka itynnad, ka drone ni, ka drone ni itynnad. Oh, ka thiah, bang. Directed by Kardan. Kumno phi sngap ïa ka jingrwai lorni? Ba la rwai da i Bah Elanson Suting. Ka jingrwai te pat dei hap sha. Nga sngewthuh em to? Ong ïa phi, ong ïa phi mynta. Te phi sngap jingrwai, sngap bha. Ka lorni ka mut ha aïu, naba ai kyrteng ïa ka jingrwai lorni em. Sngap bha, dei na ka daw aïu. Hynrei ka long ba kato ka jingrwai ka long ba bun kiba lorni te lang samla. O, ka ïahap jingrwai namar bun sha pat kiba pynthut, kiba lorni, kiba wan ban hikai sniew, kiba wan ban pynsniew ïa ka jingïeit jong ngi ka dei sha. Ka jingrwai ju Bah Elanson Suting te ka long ki. Sngewtynnad, sngewtynnad sha sha. Bad ka ïahap jingrwai. U rwai. Bad ka long actor. Bad ka long actor, bad ka ak, o, lehkai re. Na dong sha dong la biang lut ka jingrwai. La biang lut. Ta ka daw sngewbha phi sa peit ka video, hapoh description ngan buh ka link jong kato ka jingrwai. Sa peit ma phi. Sa peit, phi ong peit. Sngap jingrwai phin ta kwah sngap. Shispah sien ruh phim ïa shu, phin kwah sngap beit. Kumba long ma nga, nga ruh sngewtynnad jingrwai Bah Elanson Suting man ka por nga sngap beit. Baroh ka jingrwai, ka sur. Lyrics jingrwai na dong sha dong. Ka best ka jingrwai. Nga dang sngap. Te kynmaw ban ïa support lang ïa ka video jong nga ruh. Wat nym klet ïa like ïa video jong nga, share, subscribe lang mo. Khnang ba ngin ïoh ban ïa kiew lang para Khasi. Ngim don, ngim dei ban ïa shun. Dei ban don beit ka jingïaid lang markylliang iwei ïa iwei. Ta ka daw, kata ka dei kaba nyngkong eh na bynta jong ngi para Khasi. Namar bun pat Khasi jong ngi ïa kiwei ki kham ïeit ïa ki para Khasi ki long shrai, kata ka long ba pher. Ta ka daw na mynta ngi dei ban long beit ïa tylli kawei. Tylli kawei ïa like beit. Ta ïa para Khasi la jong like beit. Ta ka daw. Te to, tang ne ngi pynkut noh ïa kane ka video, te ngin sa ïakynduh pat ha kawei ka video. Bye.